Nga dei hynmen, nga dei hynmen, ni dei para khadduh shynrang. Te i sah beit bad ngi, te i dang jah ïing mynsngi ba ar. Te ngam tip ka jia aïu ngam tip. Tang kata hi ba nga tip i khlem wan ïing sngi ba ar, i kane ka ïing i wai mynta u snem hi hangne. Te i sngi ba ar i mih na ïing jong nga i wan phai shane sha ïing wai la jong. Te ngam tip jia aïu kane u. Tang kata hi. I kyrteng John Bosco Shadap. 45 snem. I la don arngut ki khun shynrang. Em, ngim don kaei kaei ka jingsuba mo namar ngim tip te ka jia aïu ïa u, namar ngi la ju kylli jia aïu ruh um ju ïathuh ïa ka problem jong u. Te ngim tip jia aïu ïa u kai. I ne i trei kat kaba ïoh. Kat ba ïoh. Mynne por 3 baje. Hynrei 3 baje, ar shiteng mynne. Ar shiteng mynne nga wan ne. Ba dei ba i phone i trai ïing. I trai ïing jong u i phone te nga sa wan mareh shane kan. Ba i ong ba um plie shuh ka ïing ei. Da phone ruh um shim te ngin da rung mynne pat ngi lap ba ka phone ka charge. Ka phone te ka charge beit kan. Ngi la rung hapoh ïing te ngi peit hapoh ïing um don, ha jingthiah um don, te ngi i tang ka phone ka charge, te ngi rung shin shet cha, te ngi lap hapoh jingbuh um kan ba u phasi. Te ngim tip kan ba u phasi lade ne ba ei ne namar ba ta ka jing ïu ruh u la noh ka met mo shapoh u la noh. Tang kata hi ngam lah ban batai mo. I la don lok don khun. Hangne i sah marwei namar lok khun ki sah sha Sohra sha Mawmluh. Te ma i sah hangne i long i wan bylla sngi shane kat kaba ïoh i bylla. Em, kam dei mynta ka sngi namar ba briew u la jingem lut te mo baroh shi rynïeng. Kata u la mih ka snam ruh te kam dei mynta ka sngi te. Ngam lah ban batai pat ka sngi aïu namar u mih na ïing jong nga u mih sngi ba ar. Sngi ba ar namar nga dang step 7 baje nga la mih na ïing, te katba wan ïing ma nga um don shuh ha ïing. Nga lade nga la wan la miet. Nga la kylli na ki paralok jong u shaei u don, ki ong ba u la leit phai sha ïing wai la jong. Te nga phone ka ring beit ka phone te ngam poi pyrkhat kein ba un leh kumne mo. Namar ka phone ka ring beit. Hynrei da ngi wan pat mynne da la leit ïa ka jingkhang ngi lap ba ka phone ka charge, u briew u don ha jingbuh um. Ka ïing ka kham na shapoh. Poh te u plie. Shuwa ban jia kane ka jingjia tu shu batai, phi sha ban, kane ka, no ka sign kum susi ne. Em, um batai te. Ngi ithuh ba u briew u don jingtension ruh ngi la kylli pyrthaw. U khlem ïathuh ei ei de ïa ngi. Ngi ithuh tang ba ngi kylli ruh um ïathuh ïa ka problem jong u. Em, ngi ngim don kata ka jingsuba sniew mo namar ym don hi re ba ïashun ba ei bad u bun ha ki paralok parajor ruh. Te ngi ka shnong trai jong ngi napoh Mawkyndeng. Mawkyndeng napoh Jaintia Hills District, West Jaintia Hills. Te ngi la sah la slem shane. Hooid, ngi na la 30 plus ngi la sah shane te la ngi la long shnong shane. Hangne ïa Mawblei ngi don ki EPIC ki ei ki ei ruh. Ka shnong la jong lei la long tang ka shnong te. Hynrei ngi ka la long shnong hangne hi ma ngi.